Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. UMDC na Rongrong constituency Rinaldo ke Sangma ula penremjor ya ka Sokar Jilla Balayalam da ka National People's Party NPP but ya ka Executive Committee EC Hagaro Hills Autonomous District Council GHDC haro ka jingkeno bakampat la ban pelai ya ka tulap badangsa ka bala saupo benai jang kinong trega council ki doktor batre kontrak kinong hikai bat kinong tre casual hakitanat baper haga karwa kubor Rinaldo ulong kabau menteri rangba udang bon kam yala di ban penserwakai ke pisah sorkar haki program ki balut daki klur ki kam ki bom don jimentoy nrei ki nong trei ka GHDC ber ka sorkar jila haki tanat baper kim yo ki tulop jongki daki benai ke balawan rakru ka jing iki long ying long sem jongki ban ya kendo ya ki jing jenjar baharu kom nrei ya kan ya omdan ki bayoi kalong ka basngok he shibon bha ba ki nong trei ka GHDC ki klempat yo ki tulop jongki menta lapalat sopo benai kumjuru ki doktor bateri kontrak ki nong hikai hapo ka deficit pattern SSE bat hapo ka 3F rule inong tray casual jongki tranat baper ka sorkar jila ki lahaban mat ki jingsha ai daw halor ki hok jongki baki day ban yo hakini ki benai ulong habaong baka jingkot double engine government ya ka EC balayalam da ka NPP ha GHDC ka badan ka jinge trelang bat ka sorkar jila kala long penban kum ka jingkit bakya ka ba arsha ikinong shong shnong ong MDC da ka babenrap kani ka jingyai beteng ban pulom jong ka sorkar jila balayalam da ka NPP ban pelat ya ka tulop ka badai hok sakinong tre kum ki doktor batrai kontrak berginong hikai bala thong hapo ka 3F rules ki deficit bat SSA pattern bat kinong tre casual bat ka EC balayalam da ka NPP kamshim lala ban siu ya ka tulop kinong tre ka GHDC menta lapalat sapo benai deban penrem da baro ulaong baka sorkar kala pulam ban penmi bat kami ya ka ba bha kamiat jang kinong tre henry ka kloipat ban penlut ya ka pisa pa iba na ka benta ki consultant bat ki political appointee kumtanga karpat ya ka sorkar baka day ban pelat no ya baro ka tulap ka brangsa sa kinong tre ka sorkar bat kumjuro ki batre ha GHDC ula dawa